khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Hadien ba na ka liang jong ka seng KSU ka la ïoh jingujor na katto katne ki rangbah shnong bad na ki rangbah ka thaiñ War Jaintia halor ka jingtrei torti ïa ka surok Amtasam-Amlamet, ki la hiar mar mar sha katei ka jaka. Ki la lap shisha ba don ki bynta jong ka surok kaba hapoh u pud u sam jong kitei ki shnong, kaba ki la sdang siang, ki dang long kiba sngem bad kiba jlieh, bad don ruh ki bynta jong katei ka surok kaba ki shu siang tyngdep khlem da pynkhuid bha hashwa ban siang rong bad ki long kiba sdang bha. Kumta hadien ka jingïakren bad u manager bad kitei ki nongtrei ha katei ka jaka, ki la kular ban sangeh shuwa bad ap haduh ba kan dang ryngkhiang bad ba kin leh bha nangne shakhmat. Kumjuh ruh na ka liang jong ka seng ka kyntu ïa baroh ki kontraktor kiba pyntrei ïa kino kino ki surok kiba hap hapoh u pud u sam jong ka thaiñ War Jaintia ba kin leh bha bad kin pyntrei bha khnang ba kan long ka jingsuk jingshngaiñ ïa ki paidbah ka thaiñ ha baroh ki liang. রং এনে দিয়ে এখানে। आप लोग ऑर्डर नहीं करेगा तो हम लोग वो लोग ऑर्डर किया आपको, वो लोग बोला, वो ऑर्डर किया आपको, लेकिन हम लोग नहीं सुना नहीं क्या? नहीं, नहीं, ऐसा होगा बाबू, आप लोग का इथो काम के लिए जल्दी जल्दी। नहीं, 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 ऐसा नहीं करता बाबू, हम लोग ऐसा काम नहीं। देखा नहीं, जैसा रंग दिया ना। ऐसा फिर कंप्लेन करेगा हमको ना? नहीं, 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 ऐसा नहीं होगा बाबू। ऐसा तो नहीं होगा ऐसा, क्यों कंप्लेन करेगा? हम काम खराब करेगा तो कंप्लेन करेगा ना, जब अच्छा काम तो क्या काम कंप्लेन? तो ठीक है। दूसरी कंप्लेन। इनको थोड़ा मुता दो, हाँ। ठीक है, मैं थोड़ा रोलर मारेगा तो बिल्कुल थोड़ा मुता दो। हाँ, ठीक है, बिल्कुल मुता दो। हाँ, ये फिल्म स्लो है। Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.